la prepare naong pi namar ba kani ka jing prepare chungi kolong ba ni suthu namar kadon hapo ka court kani ki issue kadon court case hapo ka honorable high court te ka ba ngi pen kra kolong ba ngi kwa ya ka ban resolve kani issue outside the court ngi kwa outside the court na daw ni prepare ka blueprint jongin na dong sedong kumno pengin la kumno pengin ong yaki ba abangi relocate ka bangun mdei bangi ba landet mdei bangi le bread yaki se cloud sebetap re ke jemut jong mi ko long ba ngi relocate no yaki ha ka jaka ka ba kambiang ha ka ba ka yin ka sem ka biang nang ta ki basic amenities ki ba bit ba biang kata ka deka jingi ya keren te ha on basis jong to jing keren te ka ba kadu na kaliang jong ka HPC na tiru ki pan yang iya ka blueprint nomor ba habangi om bangin settle no outside means we have to have ka give and take bagi kin mi la ka babiang nem kani to kladon ki jikren la bursin la ya discuss nang rong sedong te more or less la ya debata te ndai ka badang sa kalong satang ba satang kawe bat kata kalong ba kadon ke sakawe ka option kaba nakaliang joki ke kawara kadon ke jikren nakaliang joki niki nakaliang joki neka kia gini ngi ki Punjabi community ki Sikh community ki take up yang ka issue hang te Delhi ba ki le je kendu wadu defense minister by themselves ban kerpat kolomba ladala balai bom ai ha ka defense land te ka na kata daw ngi hadin ba ngiyo ya kane ka proposal ba hadin ba nakaliang joki kilale je kendu syate syapo ki ha apo Delhi ngiru nakaliang roman ngi ong kataru kade ka option ko bapiang lading yo ne kata nothing lagi ting la thok ngi kerpat jau defense besa la dolong bala ba un consider kani namar ka tu persya nang tai hadin ka petrol pom ka tu kade ka bangi ong ka kerja lum survey ka tu kade jong ka defense la tika ni I ka don ka makan plot ampu tina ka daw menta nilai kendu akan yang last time CM bat ngai kendu yo defense minister lai keren te udang examine ni macam kini kike te ingin persangkar bala ladeng yo saya kata let's say kan nang kampun suk susu hakaba ngingim dot kapsu ban ajaka hakajaka begin ai kata saya Indonesia pok atau jaka government lah ngila ban penungkap setai te lalong kumta ni kadang bahanang ba kata te pi ka kum bakalong menta kasakut so hangta Hakabangi ngidangnya up atat laka di defense prinsip kan ong yes or no. Lada ka ong yes, then again ini syong biang batki ban ong ba toh. Katu ke Brussel namal ba imat na kaliang jong ka EU jongki ka community jongki pelaya tiklang ya kan ka issue te batnya biang lang ngiring ong na state government ngi pediang te la dia bagi ong yes ka bumut ngin ship pada ka cakahang ta. Kata kadeka ba long ya update ya kadeka case jo kadeka ba ka HP ten rela dalong de kumwei pa la de kamlong la de kalong de kumwei pa ka ba mod katu ka proposal ka bengi phak mangi ka bengi phak mangi ka blueprint ka bengi phak mangi ka long final nama lain na tam don option shoot de kumwei pa bakadam ka ji ku kat mo ka jing he jong ka jaka defense land of here klem pa yo tali long ngan dia tu kan no ai ka jing he iman kan no ni mar around almost 2 dua karala ban penrung ko la spas of art pi ka syong ha ka jaka namar ka jaka ka biang namar kate ka jaka kam de ka balum kam de ka ba kam lom kan ni ka bagi pus ka long support te ka long riap ka long yu te re ka teng I ka balong biang te nga try la se ban ar ban yu nga try klala te re wat la ka taru ngimla ban ong kum dong no yim ta until last weekend lan mo Emergency meeting barang sudah belum chief secretary yang kalau willing by ki pansiat bikin legislation ni macam sakno tambah kibu asal persal ba ada ai ki buat ia ka yemeni ki buat lang ha ka juk jaka nomor baka sokar kemudian jaka kada sakut kan dia sapoi jing kada adali bagi pan jaka jong sipai cantonment area ya kayak kumno piang bakalong ba ki kalau willing bikin legislation ni tang kadau ba ki kwa baka jaka sak jongki kada benar lang bat ki yemeni ke jongki kan kalau lagi ya kata ni ngau pi ngi nak liang jongi la prepare lang yang tai ke jaka bandon bat yang school bat yang mani bat ka temple bat ka kum bakadon hang the ngi kwa bakadon mutai kata kada kala don apa kam ne rum ka kata pro khoi kala don apa ka bengi phak mangi ke blueprint ko long la don pa lut